Blei kaba nga don ïa kaban ïasam hapdeng jong phi ha kane ka nohphai sngi ka long na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 25, dkhot ba nyngkong haduh ba 13. Ngan ym pule kito ki dkhot, ki don 13 tylli hangto. Te hynrei kane ka bynta kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi ka long shaphang ka pharshi ki 10 ngut ki theisotti. Lada nga ong kumta phi lah ban ong, Bah Wahlang, ka khubor aïu pat yn dang ïoh na kato ka pharshi ki theisotti? Kajuh shi kajuh ngi la ju ïohsngew, ngi la tip, ngi la pule, ngi la lah lyndet. Hynrei nga ong ïa phi, U Blei ha kane ka nohphai sngi u don ka khubor kaba kyrpang ha kane ka Women's Sunday lyngba kane ka pharshi ki 10 ngut ki theisotti. Ngin ym ïa pule kumba nga ong mynne, hynrei lada ngi donkam ngin sa pule katto katne ki dkhot katba ngi nang ïakren ïa kane ka khubor. Ha kane ka pharshi, phi i ka long kaba sngewtynnat haba ngi pule shaphang U Jisu, U Jisu barabor u ju sngewtynnat ban kren ha ki pharshi. Namar ki pharshi kiba U Jisu u kren ki pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba dum jong ki briew. Haba U Jisu u kren lyngba ki pharshi, ki briew ki sngewthuh bad ki ïoh ïa ka jingmut lane ki ïoh kem ïa kaei kaba U Jisu u mut ban kren. Ong ngi pule ki gospel, ki bun bah ki pharshi kiba ngi pule ki gospel. Ngi pule ïa ka pharshi jong u nongap lang, jong ka langbrot kaba la jah noh. Haba ngi pule ïa kato ka pharshi ka pynpaw, U Blei u kwah ban pynpaw ha ngi ïa ka jingjah noh jong u briew na khmat jong U Blei. Nangta ngi pule ka pharshi khun sarong awria ban pynsngewthuh ïa kata ka jingim bad ïa ka jingjngai, ïa ka jinglong pop jong u briew. Nangta ngi pule ïa kiwei kiwei ki pharshi. Ngi pule ïa ka pharshi jong ka suka kaba la jah noh. Bad ha kato ka pharshi U Jisu u kwah ban kren ïa ka jingkordor jong ita i suka ba la jah noh. Bad hangne ha kane ka bynta ngi ïakren ïa ka pharshi ki 10 ngut ki theisotti. Bad lyngba kane ka pharshi shaphang ki 10 ngut ki theisotti, U Jisu u la kren ïa kane ka pharshi ban hikai lane ban pynsngewthuh ïa ngi kaba kumno kata ka hima ki bneng bad kiba kumno kiban ïoh leit rung sha ka hima ki bneng. Ka dei kata ka daw ba U Jisu u la kren ïa kane ka pharshi. Bad na kane ka pharshi kaba U Jisu u la kren lane u hikai, u hikai ruh ïa ngi kumno ba ngi dei ban im bad kumno ba ngi dei ban pynkhreh na ka bynta kata ka jingwan arsien lane ka jingwan pat ka jong u. La ïathuh ïa ngi lyngkot eh, ngan shu pynkynmaw malu mala. La ïathuh ïa ngi kane ka pharshi ba la don ka jingkhawai shongkurim. Ba kata ka jingkhawai shongkurim ka ju long ka rukom ban leit shaw. Ngi ju ong leit shaw kongor ne kumno, leit tan kongor ne kumta mo. Ban leit shaw ïa u nongleit kurim hashwa ba un poi sha ka shnong jong ka kynthei. Te ynda la pynbeit ïa kita ki 10 ngut ki theisotti, ym dei ki rangbah briew kumba long sha ngi. 10 ngut ki theisotti kiba dang samla, ka jingmut ka long kumta. Kine ki 10 ngut ki theisotti ki la ïa mih nangta na shnong ban leit shatai sharud nong, shuwa ba un rung sha shnong, ban leit tan ïa uta u nongleit kurim, ba ynda u la wan uta u nongleit kurim ban ïoh ban ïa leit lem bad u sha kata ka jingkhawai shongkurim. Te hynrei san ngut na kine ki theisotti na pdeng ki 10, san ngut ki dei ki theisotti kiba stad. Bad san ngut pat ki dei ki theisotti kiba bieit. Kita kiba stad, haba ki la mih na ïing ki la rah bad ki sharak, bad ka umphniang sharak extra ki la rah. Kita kiba bieit pat ki rah te ki rah sharak, tang ba ym don umphniang. Te ynda ki la poi shatai ki la ïa ap ïa uta u nongleit kurim, la poi shiteng sngi ruh um pat wan. La janmiet ruh um pat wan. Ynda la kem dum ruh um pat wan. Kita baroh 10 ngut ki ong de la thait ban ap, te ïa thiah noh. Bad ki la ïa ïohthiah namar ba la miet. Te kumno re kumno katba dang ïohthiah lyngngai, la wan ka jingpyrta to khie noh, khie noh, la wan ka jingkyrsiew khie noh, namar u nongleit kurim u la wan. Nangta ki la ïa khie bad ba bieit bad ba stad 10 ngut la ïa khie nangta. Ynda la ïa khie, kita kiba stad namar ba ki la pyndap umphniang lypa ki sharak, sah sa tang ba kin shu pruid bad ban tbeh jingshai ban ïaid. Hynrei kita kiba bieit, ynda ba ong ban pynmeh ïa ki sharak ym don umphniang. Hadien nangta ki la sdang sa ban pan kylliang na kita kiba stad. Ba kita kiba stad ki ong tang ïa ngi ruh ïoh kam dap. Khie khie, ïa leit kyrsiew, ïa leit wad sha ki nongdie, ïa leit thied. Te kita san ngut kiba bieit dang hangta shiteng miet mo, ïa leit wad umphniang sharak. Ynda la ïoh kata ka umphniang sharak, ïoh te la ïoh. Kita ki nongdie ki la ïa khie ban pynai ïa kata ka umphniang sharak shiteng miet. Ïoh te la ïoh kata ka umphniang sharak. Pynban ynda haba ki la wan, ki poi hangta ha ka jingkhawai shongkurim, kata ka kamra, kata ka jingkhang bah ban rung shapoh la khang khyrdep. La khang khyrdep. Ka umphniang te la ïoh, tang ba ka jingkhang la khang khyrdep. Bad ym lah shuh ban ïoh rung shata. Ngam kwah ïa ka ban ïathuh bniah than namar ba ngi la ïa tip bha ïa kane ka pharshi. Hynrei na kane ka pharshi U Blei u don ka khubor ban kren ïa ka jingim jong nga bad jong phi kiba im ha kine ki juk kiba mynta. U Blei u don ka khubor na ka bynta jong phi ki longkmie bad ka balang hi hangne ha Umlaiteng. U Blei u don ka khubor ïa phi ki khun samla lyngba kane ka pharshi ki Theisotti. Bad don lai tylli ki jingshisha kiba nga don ban kdew lane ban wanrah na kane ka pharshi. Ka khubor lane ka jingshisha kaba nyngkong ka long kane. Baroh 10 ngut ki don ïa kajuh ka jingthmu bad kata ka long ban leit tan ïa u nongleit kurim. 25 ha ka dkhot kaba nyngkong jong u Mathaios. Ynda kumta ka hima ki bneng kan long kum ki 10 ngut ki theisotti kiba haba ki la shim ïa ki sharak jong ki, ki la mih noh ïa ka ban leit tan ïa u nongleit kurim. Baroh 10 ngut ki don kajuh ka jingthmu. Bad kata ka jingthmu jong ki ka long ban leit tan ïa u nongleit kurim. Kiba stad ruh ki don ïa kajuh ka jingthmu. Bad kita ki san ngut kiba bieit ruh ki don ïa kajuh ka jingthmu. Bad kata ka jingthmu kumba nga ban ïa kajuh shi kajuh ka long ban leit tan ïa u nongleit kurim. Hynrei ka jingïapher ka long hangne ba san ngut ki long kiba stad. San ngut ki long kiba stad. Bad san ngut pat na pdeng kita ki theisotti ki long kiba bieit. Bieit hangne kam mut bym leit skul. Don hateng hateng ngi ju ïohsngew ynda haba ïeng ban ïathuhkhana nangne lane nangto lane nangto. Da ud shuwa ïa lade nga ba bieit, nga bym shemphang, nga ba kumne, nga ba kumtai. U Blei u khlem thaw bieit ïano ïano. Ka jingbieit kam dei ha ka jingbym nang ban pule ban thoh. Hynrei ka jingbieit Ka dei kata ka jingbym shah shkor, ka jingbym leh ïa ka mon jong U Blei. Kita ki dei ki briew ba bieit, ki bym pynkhreh ïa kiei kiei baroh, ki bym suidñiew. Kita ki dei ki briew kiba bieit. Ym dei satia ki bym pule. Hynrei lada phi long ki bym leit skul, ki bym pule ruh, phi lah ban long ki briew kiba stad, kiba shemphang, kiba ïar ka jingmut ka jingpyrkhat. Te namar kata ka daw wat beiñ ïa lade ban ong nga ba bieit, nga ba kumne, nga ba kumtai. Ka jingbieit kaba shisha ka dei kaba u briew u kyntait ïa U Blei ba im. Ka jingbieit kaba shisha ka dei ka jingbym ai jaka ïa U Blei ha ka dohnud. Ha ka kitab Jeremiah la thoh, ki la kyntait ïa U Blei. Kaei kata ka jingstad kaba don ha ki? Kam pher lada ki long ki briew kiba la pass ïa ki kyrdan kiba heh ruh, namar ba ki la kyntait ïa U Blei, ka jingstad kaba don ha ki ka dei ka jingbieit ha khmat jong U Blei. Bad u Paul u thoh, u ong ba U Blei u jied da kiba bieit jong kane ka pyrthei ban pynlehraiñ ïa kiba stad. Ki nongtong dohkha, nga mut ban ong ki synran ki jong U Jisu, ki dei tang ki nongtong dohkha. Hynrei ki long ki briew kiba stad bad ki briew kiba khraw, kiba ngi dang ïathuhkhana ïa ka nam jong ki haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Te kine ki san ngut ki theisotti kiba bieit, ka jingbieit kam dei satia ba kim leit skul lane kim nang ban thoh ban pule. Hynrei ka dei namar ka jingim jong ki, ki im ha ka jinglong kaba dum, kaba sahdien, ka jinglong kabym ïaid shakhmat. Te kine kiba stad, kumba nga la ong mynne, ki la rah ïa ki sharak bad ha ki sharak jong ki, ki la pyndap ïa ka umphniang bad ki la ïarah tam ruh ïa ka umphniang. Hynrei kine ki san ngut kiba bieit pat, wat lada ki ïadon ïa kajuh ka jingthmu ban leit shaw ïa uta u nongleit kurim, ban leit tan ïa u, wat lada ki don kajuh ka jingthmu, hynrei ka jingïapher ka rong ka long ka rukom pynkhreh bad ka rukom leit. Kata ka dei ka jingïapher, ka jingthmu ka dei kajuh. Tang ba ka rukom leh, ki jingleh pat kim ïahap, ki ïapher hapdeng kiba bieit bad kiba stad. Phi, kane ka long ka jingshisha kaba ngim lah ban len, ba kane ka dei ka dur jong ka jinglong jong ki Khristan. Kiba bun ki Khristan ki don ha kaba kum kane ka jinglong ha kine ki sngi kiba mynta. Nga lah ban ong ba ha ki balang jong ngi, ngi bun bha ïa ki Khristan kiba shu leh mynleh. Lada nga pyndonkam da ka ktien ba kham khor ka dei kata. Balei nga ong ki Khristan ba shu leh mynleh? Namar ba rah te rah sharak tang ba ym don umphniang. Te ka mut ba shu leh mynleh em? Sharak suda te phi khlem umphniang, te ka mut ba shu leh mynleh hi keiñ. Leh aïu haba khlem umphniang? Te ka jinglong Khristan ruh ha kine ki sngi, ba bun na pdeng jong ngi, ngi long ki Khristan kiba shu leh mynleh. Ka jingthmu kajuh hi ka jingthmu bad kiba stad bad kiba bieit. Ha ka jinglong Khristan jong ngi ka jingthmu ka long ba ngin poi sha bneng. Ne don na pdeng jong ngi ba thmu ban poi shawei pat? Baroh na ngi, ngi thmu ïa kajuh bad kata ka long ban ïoh ïa ka hima ki bneng. Hynrei ka jingleh pat ka pher. Kita kiba shu leh mynleh ki shu pynpaw tang nabar. Tang nabar ïa kata ka jinglong Khristan. Hynrei ka dohnud thylli bad suda, ym don ei ei ruh em. Ym don umphniang ha ka dohnud. Shu pynpaw tang shabar ban rah ïa kata ka sharak kaba khlem phniang, lada bret noh ïa ka, lada ih noh ha ïing ruh ka la biang namar ym don kam te leh aïu ïa ka. Kane ka long ka dur kaba ngi hap ban pyrkhat, ka long ka jinghikai, ka long ka khubor kaba U Blei u kren ïa ngi ba ngi hap ban pyrkhat, ngi hap ban ïit ïa la ka jong ka jingim. U Paul haba u kren shaphang ki Khristan kiba shu leh mynleh, lane ki Khristan kiba tang ka nam, u buh ïa kine ki kyntien ha kaba 2 Timothi, lynnong ba 3, dkhot ba 5 bad ba 7. U Paul u buh ïa kine ki kyntien. kiba don ka dur ka jingriewblei, hynrei kiba len ïa ka bor jong ka. Na kine ruh to phai noh. Bad ha ka dkhot kaba 7 u ong, kiba ju ïoh hikai ha la ka sngi, hynrei ki bym ju poi sha ka jingtip ïa ka jingshisha. Ïohsngew man la ka sngi ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïohsngew shi ïohsngew, ïohsngew shi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, hynrei ym ju poi shano shano ruh. Sahkut hajuh shi hajuh. Kup ïa ka dur ka jingriewblei. O, utai u dei u rangbah balang da kaba burom. O, utai u dei tymmen basan. O, katai ka dei ka longkmie ka nongïalam balang. O, katai utai dei u nongïalam jingïaseng samla lane kumta ter ter. Kup ïa ka dur ka jingriewblei. Hynrei ha ki kam bad ki jingleh bad wat ha ki ktien ruh ngi len ïa U Jisu ka jingim jong ngi. Hato kita kim dei ki Khristan kiba shu kup tang ïa ka dur kaba nabar, ka jinglong kaba nabar? Haba ki briew ki peit te ki ïohi ba la itynnad shisha shisha. Dei ha kane ka bynta bad ha kane ka dur ba U Jisu u kren. Ïa kato U Jisu, ngi pule ka Baibl ba ka don ka por kaba U Jisu u la ïaid lynti. Ba la thngan bha haba u la ïohi ïa uta u dieng dymbur. Ynda u la leit hajan u khmied shajrong, jyrngam tang ki sla bad ym don soh. Bun na pdeng jong ngi ki Khristan, haba peit ki briew nabar ngi jyrngam ki sla. O, ngi ïa rwai ha ki jingïaseng, ngi ïa shim bynta, ngi ïa kit, ngi ïa bah ha ki jingïaseng. Ka shnong Umlaiteng ka jyrngam ki sla. Bad lyiur bad tlang jyrngam ki sla. Ynda haba don ba wan wad soh na ki rympei ïing Khristan jong ka balang kaba sheptieng, ïoh ba ym don soh. U Jisu u leh kumno? U tim ïa uto u dieng haduh ba u ïap tyrkhong shaduh ki thied. Kata ka long ka jingma. Namar ba u ong ïa ka tynnat ka bym sei soh, ngor noh ïa ka. Ïa ka tynnat ka bym sei soh. Hadien ba la dep ngor, ka la hap sha madan, bad haba ka la hap sha madan ka la ïap, bad kaba sah ka long sa tang ban thang ding. Kata ka dei ka jingim Khristan ha kaba kut, haba ka jingim ka shu sahkut ha ka jingleh mynleh, haba ka jingim Khristan ka shu kut tang ha ka jingïabud tynneng, haba ka jingim Khristan ka long tang ha ka nam ba ngi long Khristan, hynrei ha ka jinglong ka jingim kaba shisha ngi jngai na U Blei. Ïit ïa lade ko ki khun samla jong ka balang, kaba kumno ka jingim phi im? Kaba kumno ka nuksa babha kaba phi pynpaw sha ka pyrthei? Kaba kumno ki ktien, ba kumno ka rukom im ka jong phi? U Jisu te u ong, phi long ka jingshai jong ka pyrthei. U Jisu u ong, phi long ka mluh jong ka pyrthei. Lehse phi la fail ban long ka mluh, phi la fail ban long ka jingshai. Lehse phi la jngai na U Blei. Kaba sah hangta ka long sa tang ka jingleh mynleh ban long Khristan. Ka dei tang ka jingpynpaw ïa ka dur kaba nabar. Hynrei ka jinglong kaba shisha la jngai na U Blei. Ka jingshisha kaba ar na kane ka pharshi ka long kane. Ka jingwan jong u nongleit kurim ka long kyndit kyndit ha ka por ka bym poi pyrkhat. Baroh shi sngi nga lah ban ong lane shiteng sngi ki la ïa ap ïa uta u nongleit kurim. Haba ki leit tan ïa u, ynda la noh phai sngi u nongleit kurim pat wan. Ynda haba la jan miet ruh um pat wan. Ynda haba la kem ïongreiñ um pat wan. Ynda haba la miet ruh um wan. Bad dei namar kata ka daw ki la ïa ïohthiah baroh 10 ngut. Ba kata ka jingïohthiah khlem poi pyrkhat. Ka dkhot kaba hynriew ngi pule. Hynrei mynshiteng synñia la long ka jingpyrta, ha khmih u wan u nongleit kurim, to mih ban leit tan ïa u. Khlem poi pyrkhat, dang ïohthiah lyngngai. Ka wan ka jingpyrta shiteng synñia, to khie ha khmih u la wan nongleit kurim. Ïeng mih bad ban leit tan ïa u. Kata ka dei ka jingwan ka jong u nongleit kurim. Bad u Jisu u la kren ïa kane ban ïathuh bad ban ong ba ka jingwan pat ka jong u ruh ka long ha kata ka rukom kaba ki briew kim shym la poi pyrkhat. U Jisu un wan ha ka por kaba ym poi pyrkhat. Haba ngi pule na u Markos 13 ka lynnong, ka dkhot kaba 32 la thoh kumne. Hynrei shaphang kata ka sngi bad kata ka por ruh ym don ba tip. Em, wat ki angel kiba ha bneng lymne u Khun, hynrei tang u Kpa. Ka jingwan pat ka jong u Jisu namar kata ym don ba lah ban batai ïa ka sngi lane ka por, ym don ba tip. Wat u Kpa ba ha bneng, wat u Khun ruh um tip, hynrei tang u Kpa ba ha bneng uba tip ïa kata. Lukas 17, 34, 36 haduh 36. Sngap bha ka Baibl ka ong. Nga ong ha phi ba ha kata ka miet kin ïa don arngut ha kawei ka jingthiah, ïa uwei yn shim noh, te ïa uwei pat yn ih noh. Arngut ki kynthei kin ïa tylliat lem, ïa kawei yn shim noh, te ïa kawei pat yn ih noh. Arngut kin ïa don ha ka lyngkha, ïa uwei yn shim noh, te ïa uwei pat yn ih noh. Kata ka dei ka jingwan ka jong u Trai Jisu. Ha kaba un wan kyndit kyndit khlem poi pyrkhat. Bad hangne ha u Mathaios 24 lynnong dkhot 44. Naba kumta phi ruh to long kiba la kloi, long kiba la khreh, naba ka por kaba phim mut u wan u Khun u briew. Bad ha kane ka lynnong kaba 25 jong u Mathaios dkhot ba 13. Namar kata to sharai, naba phim tip lymne ïa ka sngi, lymne ïa ka por ha kaba u wan u Khun u briew. Kata ka long ka jingshisha kaba ngim lah ïa kaban len. Bad ngim lah ruh ïa kaban tip te ïa kata ka sngi ha kaba u Trai Jisu un wan. U ringdur ïa kane ka pharshi ba ma u u long kum u nongleit kurim. Bad kita ki theisotti 10 ngut dei ma nga bad ma phi kiba la ngeit. Lano un wan u nongleit kurim, ym don ba tip ïa ka sngi lymne ïa ka por. Tang ba un wan ha kano kano ka por, ha ka por kaba ym poi pyrkhat. Ong ïohi kane ka pyrthei kaba ngi ngi im. Ka jingwan ka jong u Trai Jisu, hato phi la ju pynkhreh ne em? Hato phi la ju pyrkhat ne em ïa kane? Hato phi long ne em kiba la pynkhreh ïa kata ka jingwan pat ka jong u Trai Jisu? Namar un wan kyndit kyndit ha ka por kaba ym poi pyrkhat. U Paul u kyntu ïa ki para bangeit kiba don ha Thessaloni. Haba u thoh ïa ka shithi kaba nyngkong sha ki Thessaloni, u Paul ha ka lynnong ba 5, dkhot ba nyngkong, ba ar, ba lai ngan pynpule, u thoh ïa ki para bangeit sha Thessaloni u ong kumne. Hynrei shaphang kita ki por bad ki aïom, ko para bangeit, phim donkam ban thoh ei ei ha phi. Namar phi hi phi ïa tip biang ba kata ka sngi u Trai kan wan kumjuh kum u nongtuh mynmiet. Katba ki dang ïa ong ka jingsuk bad ka jingskhem bha, ynda kumta ka jingjot ba kyndit kyndit kan ngat ha ki kum ka jingsngewkhun ha ka briew kaba pun khun, bad kin ym ïoh lait shuh da lei lei. Kata ka dei ka jingwan pat ka jong u Trai Jisu. Ha ka por kaba ki briew ki dang sngew kmen, ha ka por kaba ki briew ki dang sngew shngaiñ, ha ka por kaba ki briew ki dang ong ngi la suk, ngi la riewspah, ngi la nang la stad, ngi la bit la biang. O ngim don shuh kita kiei kiei baroh ka jingim. Por ba dang sngew muja bha, ha kata ka por un wan kyndit kyndit khlem poi pyrkhat. Namar ba ngim tip ïa ka sngi lymne ïa ka por. U Jisu u la shu ïathuh lypa bad u ai tang ïa ki dak ki shin. U ong ïa ka aïom, ïa ka por, ïa ka snem, ïa ka sngi ym don ba tip. Hynrei ki dak ki shin u la dep ai. Ba shuwa ban wan kata ka sngi kin jia kine kiei kiei ha kane ka pyrthei. Bad kita ki dak ki shin ngi la ïakren bad ngi la ïa ïakren. Ha u Mathaios 24 lynnong u Jisu u la ai katto katne ki dak ki shin. Bad kita ki dak ki shin kiba ngi ïa pule ka long ki jingkhynñiuh jumai, ki thma, ki nemsniew, ki jingïap them, bad kiba bun ki jingjia kiba kum kita. Nangta ka jingphai dien noh jong ki briew. U Jisu u ong ka jingïeit jong kiba bun kan man khriat. Ka jingkynrei jong ka pop. U Jisu u ong ka pop kan man bun. Ka jingïeit jong ki briew ïa U Blei kan pynjah bad kan khriat noh. Kita ki dei ki dak ki shin. O ba ngi phai ïa ki thma bad ïa ka jingbna ïa ki thma, ka pyrthei ka don hapdeng ka jingïaleh thma. Bad ki dei ki thma ki jingïakynad kiban ïalam beit sha kata ka thma bah kaba khraw kaban sa jia kane ka pyrthei. Ngi ïohi ïa ki jingkhynñiuh jumai, ym donkam mano mano ban ïathuh lypa ban kam ban ong ba nga ïohi paw lane kumne lane kumtai, ym donkam. Namar ka Baibl ka la dep ïathuh lypa ba kin jia ki jingkhynñiuh jumai. Peit ïoh ba phi ngeit kulmar ïa ki nongïalap kiba wan ban pynsheptieng ïa phi ba nga ïohi paw ban khih jumai naduh kata tarik haduh kata. Ym donkam ban da kam ïa kata ka ïohi paw. Namar ba ka Baibl ka la dep ïathuh lypa. Dei ne em ïa kata? La ïathuh lypa ba kin jia ki jingkhynñiuh jumai, kin jia ki nemsniew kylleng ki jaka. Kine baroh ki dei ki dak ba ka jingwan ka jong U Trai Jisu kan ym slem shuh. Nga kynmaw ka por revival 2006, sngap ngan ïathuh khana ïa phi. Ka la don ka jingkhih revival kaba jur bha hangtai Shillong ha kata kawei ka sngi. Bad ha kato ka por nga dang don kham bun, nga sah hi, nga dang don ha Shillong to ka por. Nga kynmaw ba kata kawei ka sngi la don ka jingkhih revival kaba jur bha ha skul KJP ha Shillong. Don ka jingkhih revival kaba jur bha hapoh skul. Te kim lah ban ïaleh ei ei shuh, bapli ki nonghikai ruh ki la ïa kulmar bad kim lah leh ei ei shuh. Ym long skul shuh. Baroh la ïalum lang ha kawei ka hall. Ba la ïarwai, ïarwai bad ïa pynlong jingïaseng hangta. Te hadien nangta i don iwei i khynnah i ïam, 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 ïam. Bad im en shuh kata ka jingïam ka jong i. Hadien nangta katto katne por ngi la ïa, namar ba ngi ïa don hangta, namar ka jingkhih jur jong kata ka revival ngi la ïa don hangta. Ba hadien katto katne por la kylli ïa ita i khynnah bad ong, ko hep, phi ïohi aïu mo hep ba phi ïam haduh katto katto? Phi ïohi aïu kata ka jingïohi paw? Bad ita i hep i la ïathuh bad ong, nga la ïashem bad U Jisu. Ha kata ka jingïohi paw jong i keiñ, i la ïakynduh bad U Jisu. Bad ha kata ka jingïakynduh bad U Jisu, U Jisu u la ong ïa ita i hep, khie leit ong ïa i mei bad i papa ban kylla kaba mut noh. Ong ïa kiba ha ïing ba ha sem ba kin kylla kaba mut noh. Namar ba U Jisu u ong, mynta nga ïeng ha ka jingkhang. Nga ap sa tang ïa ka kular, nga mut ban ong ïa ka hukum na U Kpa. Lada U Kpa u ong khun leit noh, nga la hiar, namar nga la ïeng lypa ka jingkhang, ong Jisu, ong U Jisu ïa ita i hep. Lada U Blei U Kpa u ong leit noh, leit shaw noh ïa la ki jong, U Jisu u la hiar bad u la wan shaw ïa la ki jong. Kaba mut ba U Jisu u la long ready, u la ïeng ha ka jingkhang. Ka mih kato ka jingrwai kaba ngi rwai. U Trai Jisu ha jingkhang u ïeng, u ong nga la jan wan. Ngi rwai ïa kato ka jingrwai. Ka long kaba shisha, tang ba ym tip lano un wan. Tang ba haba bishar ïa ki dak ki shin, ka jingwan jong u kan ym slem shuh. Ka lah ban long shibit, ka lah ban long lashai, Ka lah ban long hadien shi sngi, ar sngi, shi taïew, shi bnai, shi snem. Ym don ba tip ïa ka sngi lane ka por. Kaba donkam ïa nga bad ïa phi ka long ba ngin ïit ïa lade. Ngi long kita ki theisotti kiba bieit ne ngi long ki theisotti kiba stad? Lada ngi long ki Khristan kiba thylli ka dohnud, bym don ei ei ruh em, ngim ïapher na kita ki bym don umphniang. U Mynsiem Bakhuid um pat don ha ka dohnud. Ka thylli bad ka suda ka dohnud. Dei namar kata ka daw ngi donkam ban kylla kaba mut. Ngi donkam ban plie ïa la ka dohnud, ban ong, Jisu, wan ha ka dohnud jong nga, map ïa ki pop jong nga, sait bad pynkhuid ïa ki pop jong nga, thaw thymmai bad pynim ruh ïa nga. Kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi. Bad sa kawei ka dak, shuwa ba U Jisu un wan, u la ïathuhlypa. Kawei ka dak kaba ngim da kham ïakren, nga kwah ban kdew ïa kane kawei ka dak jong ka jingwan pat ka jong U Trai Jisu. Ha ka shithi kaba 2 Petros lynnong ba 3, dkhot ba 3 bad ba 4 ngi pule. Da kaba phi tip ïa kane nyngkong, ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki nongkren beiñ da ka jingkren beiñ, kiba ïaid katba kum ki jingkwah brai la ki jong hi, bad ki da ong, hangno kata ka jingkular ïa ka jingwan pat jong u? Namar naduh kaba kita ki kpa tymmen ki la ïohthiah noh, kiei kiei baroh ki ïaisah kumba ki ju long naduh myndang long ka pyrthei. Ap. Kin mih kita ki briew kiban bohnia ban ong, hangno kata ka jingkular ïa ka jingwan pat U Jisu? Naduh myndai mynthai, wan shi wan pat, wan shi wan pat, i ka long kumne kumba ka ju long. Kin mih ki briew kiban artatien, kin mih ki briew kiban pynartatien, bad kiban kren beiñ, bad kiban bohnia. Hynrei ha ka dkhot kaba 8 pat ngi pule, hynrei ïa kane kawei wat klet, ko hep ba ïeit, ba kawei ka sngi ka long bad U Trai kum 1000 snem, bad 1000 snem kum kawei ka sngi. Ka por ka jong u briew bad ka por ka jong U Blei kam don jingïadei ei ruh em. Ha u briew u ong, hangno kata ka jingkular? La naduh myndai mynthai ka long kumjuh. Hynrei dei U Blei uba bat ha la ki jong ki kti ka jong u. Ka por ka dei ka jong U Blei. Bad ngi kum ki briew ngim lah ban leh ei ei. Kaba donkam ka long tang ban shu kohnguh ïa kaei kaba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei. Khatduh eh kaba lai ka jingshisha. Ka por ka la kut, ka jingkhang la khang khyrdep, bad ym lah shuh ban plie. Ka dkhot kaba 11 bad 12 ngi pule. Hadien kata te ki la ïa wan ruh kita kiwei ki theisotti, ki da ong, ko Kynrad, Kynrad, to plie ïa ngi. U la ïathuh te, u la ong, shisha nga ong ha phi, ngam ithuh ïa phi. Nga la ong ïa phi mynne, umphniang sharak te la ïoh. La pyndap la ïoh, da dei ba thied pahuh 1 litar 2 litar ruh la ïoh, umphniang sharak la pahuh eh. Tang ba ynda la wan pat, mut ban rung shata sha ka jingkhawai shongkurim, ka jingkhang la dep khang khyrdep. Bad ym lah shuh ban plie. La dier ka por, bad ym lah shuh ban leh ei ei. O, don bun na pdeng jong ngi kiba leh bymsuidñiew. Kynmaw ïa ka por ka jong u Noah. U Blei u la ailad ïa ki briew ba kin kylla kaba mut. Hynrei ki la pyneh ïa la ka dohnud. Tad ynda la wan kata ka jingshlei um bakhraw, la dep khang khyrdep ïa ka jingkhang jong ka ïing lieng. Ki leit ban tied ïa ka ïing lieng. Bad ong, Noah, Noah, plie seh ïa ngi. Ngi la ngeit te mynta. Ngi la ngeit, ko Noah, plie seh ïa ngi. U Noah u ong, la khang ïa ka jingkhang da U Blei. Bad ym lah shuh ban plie. Baroh ki la ïa ïap bad ki la ïa ngam jyllop na kata ka jingleh bymsuidñiew jong ki. Ko ki khun jong ka balang bad ko ki para bangeit ba ïeit jong nga. Hooid ngi don ha ka balang. Hynrei tang namar ba ngi don ha ka balang kam mut satia ba ngin ïa ïoh leit bneng noh baroh khoit. Hynrei lada ngi la ïoh ban rung sha ka hima ki bneng, nga mut ban ong lada ngi la pynkhreh ïa la ka jong ka jingim, lada ngi la ai jaka ïa U Jisu ka dohnud, ba ka jingsuk ka jong U Blei, ka jingpynim ka jong U Blei, phin ïoh ban mad ïa ka ka dohnud. Bad phin ïoh ruh ïa ka ban rung sha kata ka hima ki bneng. Dei namar kata ka daw sa ong ba ha ka shithi sha ki Hebru 3 lynnong dkhot 7 bad 8 la thoh, mynta ka sngi lada phi sngew ba U Mynsiem U Blei u kren ïa phi, wat nym pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Lada phi ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, wat nym pyneh ïa la ka jong ka dohnud. U Blei u dang kren ïa phi namar u kwah ba phin phai noh sha u, bad ba phin pynbeit thymmai ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Ngan pynkut da kaba ngan ïathuh ïa phi ïa iwei i jingïathuhkhana, ngam tip ka long kaba shisha ne em. Tang ba la ïathuh ïa ngi ba kawei ka por u la don uwei u khynnah. Bad uta u khynnah, ynda ba u la sdang ban sngewthuh, lah ban ong noh 12, 13 snem rukom kumto, U Mynsiem Bakhuid u la wan ha uta u khynnah. Bad u ong, ko khynnah, nga kwah ban rung ha ka dohnud jong me, me kloi ne em ban plie ïa la ka dohnud ba ngan ïoh ban rung hapoh jong me. Bad uta u khynnah u ong, em Mynsiem Bakhuid, mynta nga dang khynnah, ngam pat sngewthuh sngewthaw, sa wan noh ynda nga la samla bad nga la sngewthuh. U Mynsiem Bakhuid u la leit noh na uta u khynnah. Bad ynda haba uta u khynnah u la samla, U Mynsiem Bakhuid u la wan biang. Bad ong, ko samla, me kynmaw ba me ong ba sa wan ynda nga la samla, mynta nga wan sha me, plie noh ïa la ka dohnud samla. Ngan rung ha ka dohnud jong me, ba men long u jong nga, ba men long jong U Blei, ba men ïoh ban shakri ïa U Blei. Hynrei uta u samla u ong, ko Mynsiem Bakhuid, ani mynta lei lei ma nga la samla, nga dang don shibun kyrhai ka por ban ïa byrngia shato shane bad kumta ter ter. Sa kawei ruh Mynsiem Bakhuid, nga dang don shibun ka rta te namar nga dang samla. Sa wan noh ynda nga la rangbah, ynda la kut kane ka por jinglong samla. U Mynsiem Bakhuid u la leit noh. Bad ynda u la rangbah, U Mynsiem Bakhuid u la wan biang. Bad ong, ko bah, la dei ka por, la ih ka por, kato plie noh ïa la ka dohnud, ngan rung hapoh jong phi. O, ong uta u rangbah, mynta lei lei ba la don sa ki khun, la don ka ïing ka sem, bun kam ban kamai, kajih ban trei ban ktah, bun sien hap thok, hap lamler, hap leh bor, hap kumne hap kumtai. Ko Mynsiem Bakhuid, ani nini mynta lei lei ym long. Sa wan noh, ih ngan sa ong hi ma nga. Ngan sa khot hi ma nga ynda nga la sngewbiang ka por. Mynsiem Bakhuid, ap ngan sa khot hi ma nga. Bad U Mynsiem Bakhuid u la leit noh na uta u rangbah. Hadien hadien uta u briew u la tymmen. Ba ynda ba u la tymmen u la thiah jingthiah pang. Ha kata ka jingthiah pang ka jong u, u pyrkhat ïa ki sngi jong ka jingim jong u naduh ka jinglong khynnah. Kumno ba u la pynsep eikai ïa ki sngi ki por jong ka jingim jong u. U Moses ha ka Salm kaba 90 u ong ba ki sngi ki snem jong ngi, ngi la pynlut kai ha ki jingïathuhkhanakai lane kum ki jingïathuhkhanakai. Kaba mut ba la pynsep eikai ïa ki sngi ki snem. Bad uta u tymmen ha kata ka por u la phai sha U Blei, u la duwai, u ong, ko Mynsiem Bakhuid, wan noh ha nga, mynta ka la biang. Wan noh Mynsiem Bakhuid, ngan plie ïa la ka dohnud, wan noh ha nga. Katba u duwai ruh, U Mynsiem Bakhuid um wan. U ïam bad u lynga marwei marwei ha kata ka jingthiah pang ka jinglong tymmen. Hadien katba u dang ïohthiah, ka wan ka sur kaba sawa ha ka shkor jong u, bad kata ka sur ka ong, ko tymmen, ngam donkam shuh ïa me mynta. Ka por ka la kut. Ngan leh aïu shuh ïa me, me la tymmen, ngam donkam shuh ïa me. Khie leit noh sha kata ka ding kaba bym ju lip. Bad ki ksain ki bym ju duh. Bad uta u tymmen namar kata u la khlad noh khlem U Blei ïa ka jingim ka jong u. Dei namar kata ka daw ba ngi donkam ïa kaban pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Bun kiba la khlad noh nangne na, kiba la khlad noh na pdeng jong ngi. Bun kiba la ïap noh, ngi la tep ïa ki. Ki la khlad noh, ki bahaïing jong ngi, ki paralok, ki parashnong parathaw jong ngi. Bun ki la khlad noh khlem ka jingpynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Dei namar kata ka daw, ha kane ka janmiet ka dei ka khubor na ka bynta jong phi, na ka bynta jong nga, ba ngi hap ban ïit ïa lade, bad ngi hap ban kylli, ngi la pynkhreh ne em ïa la ka jong ka jingim. O, kita ki san ngut ki theisotti kiba stad te, namar ba ki la pynkhreh lypa ïa lade, haba u nongleit kurim u la wan, ki la ïarung lang bad u sha kata ka jingkhawai shongkurim. O, ba lada ma nga bad ma phi ruh ngi la ïa pynkhreh ïa la ka jong ka jingim, ngi long kita ki Khristan kiba stad. Ynda U Jisu un wan ha kano kano ka por ka khyllipmat, ngin ïoh ïa kaban leit lem bad u shatei sha ka hima ki bneng. U Blei un ïarap namar kata ba ngin lah ban plie ïa la ka dohnud, ban ai jaka ïa U Mynsiem jong U Blei ba un wan ban thaw thymmai ha ka jingim, ïa ka jingim, ïa ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi, ba ngin lah ban pynbeit thymmai ïa lade ha kane ka janmiet. Lada phi sngew ba U Blei u kren, ba ngin ym pyneh kein ïa la ki